Ka ai kwai tyndep ïa u syiem, nangta ka khynñiat ïa ka mahadei shapoh ka riat. Kane kam dei ka briew, ka dei ka shwar. Bad ngin ïa peit mynta kaei kaba pynlong kumne, bad kaei kaban jia hadien kane. Ngin ïa sngap mynta ïa ka jingïathuhkhana shaphang ka shwar. Ha kawei ka ri la don uwei u syiem uba don arngut ki khun shynrang. Uba nyngkong u la 10 snem ka rta, bad uba ar pat u dang khunlung. U la buh ïa ki baroh arngut hapoh ka jingpynsan pynrangbah jong kawei ka dhai, ka briew kaba la shah jylla khrit na kiba bun ki shnong namar ki kam ai ksuid jong ka. Bad la bunsien bunsien eh la ju khie syllen ïa ka da ki rangbah shnong. Ki kur ki jait jong ka ki la tait bad ki la ai khaw duh noh ïa ka. Ki kha ki man kim ïaleit ïawan shuh bad ka lymne ïakren ïakhana shuh bad ka. Ki lok ki jor ki la ijli bad ki peit ñiew ïa ka. Pynban, wat la katta ruh kam man wai noh ki kam jadu myntor jong ka. Bad mynta ka kynti dei ka jingpynkieng samtawi jong ka ïa u syiem, ba ka la ïoh ban trei bad ban shong ban sah ha ïing syiem. Naduh kata ka khyllipmat ba ka rung, ka la pyrkhat sia kumno ban pynkulmar ïa ka ïing syiem da ki kam runar bad da ki buit ksuid jong ka. Ka mahadei, ka briew kaba khuid mynsiem bad kaba bha, ka la ishan khmat ïa ka naduh ka sngi nyngkong ba ka la kiew tyngkong ha ïing jong ka. Kam kwah satia ban ai sumar ïa la ki khun ha ka, bad kam khuid jingmut satia shaphang jong ka. La katta ruh namar ba kam sngewbha ban pynthut ïa u syiem, ka la shu ïai ap, bad ka la shu ïai shah ïap katba ka dang lah. Kane ka shwar ka tip ïa ka jingmut ka mahadei, kumta ka kiar katba lah na ka. Kam ju nud ban peit pyrshah ïa ka. Te khnang ban tyllep ïa kane baroh ka trei smat thir thir thar thar ïa la ki kam ïing baroh. Hynrei katba ka nang leh kumta, ka nang pynskhem shuh shuh ïa ki jingmut ka mahadei shaphang jong ka. Ha kawei ka miet ka mahadei ka la ïathuh ha u syiem ïa la ka jong ka jingshon jingmut shaphang jong ka. Kumne ka la ong, Ko Syiem Kynrad, ngan leh kumno ngam man khuid satia ki jingmut jong nga ïa kane ka briew. Nga shu i kumno re ïa ki khmat jong ka, ka ring khrip khrip bad ki shat. Kam ju peit pyrshah ïa nga, ka pyndem ïa u ñiuhmat, bad ka pynran ïa ka shyllangmat, kum kaba pyrkhat ïa kiei kiei kiba sniew bad kiba shyrkhei shapoh jong ka. Ka buit ki kti ki kjat bad ka khih khlem shongthait. Ngam suk satia ïa kane ka briew. Ngam hun ban ïeh noh ïa la ki khun ha ka jingsumar jong ka. To seh ngin ïa wad dhai noh da kawei pat. U syiem um suidñiew ïa ki jingkren jong ka, bad u la ong pynban, Phi ka kynthei bieit, balei phi dap tang da ka jingtharai sniew suda? Ki briew ki peit ki bishar ïa kiwei pat da ka rong bad ka jinglong jong ki hi. Kumba ki long, kumta ki ïohi ïa kiwei. Namar ba ka samang ka riang ka dohnud jong phi. Namar kata keiñ, phi peit sniew ïa ka bapli. Keiñ noh, wat kren shuh shaphang jong ka, ngam ïahap jingmut bad phi. Kane ka shwar kaba la khum pyrdet ïa ki jingmut u syiem da ki jadu myntor jong ka, ka la nang sngap siar na kawei pat ka kamra ïa ka jingïakren jong ki arngut. Bad naduh kata ka khyllipmat hi, ka la pyrkhat da kumno kan shalai ïa ki, ka tang shu ïoh ïa ka kdong kaba bit. Kam tip ïohthiah shuh baroh shi miet, ka kyrïat bniat, bad ka shu peit seh ïa ka sat, bad ka thnum ki ktien kiba sngew shyrkhei, da kumne bad da kumtai. La ka ïohthiah ngaiñ, hynrei ki jingmut ba runar jong ka ki shar ïa ka khmat jong ka wat haba ka ïohthiah. Bad u kiew u lang sdam tyrdum ïa ki ngap jong ka. Hynrei ka tang shu khie mynstep, ka la sum ka la sleh, bad ka la pynsaw ïa la ki ngap da ki dawai pynthame jong ka, bad ka da lah ruh shisha ban buhrieh ïa la ka jong ka dohnud ksuid jong ka. Nangta ka trei ka ktah, ka lum ka lang, kum ka bym shym lei lei. Ha kawei ka step, u syiem u la ïawer ïa la ka jong ka mahadei bad u la ong, Ïa keiñ kmie ngin ïaleit kai noh sha lum bad la ki khun, kin ïoh bam lyer pyngngad, bad kin shait kin khlaiñ. Ngin ïa mih noh kumne kumne, bad ngin ïa bam jasong sha lum. Ynda la dep ka khreh ka khrum baroh ki la ïa mih. U syiem bad ka mahadei ki la ptin ïa u khun uba nyngkong, bad ka shwar pat ka la bah ïa uta uba rit. Ynda la sdang eh ka sngi, Ki la ïashong thait hapoh kawei ka diengri kaba heh bad kaba kah bha ki sla. U Syiem bad la ki khun namar ba la thait bad ba shit ka sngi, ki la sdang ban shoh samthiah. Ka Shwar ka la ïasong kwai ïa u Syiem bad ka Mahadei, bad ynda u u la bam ïa uta u kwai, u la ïohthiah ngaiñ khlem tip ei ei shuh. Ka la shoh ka jadu ïa u, bad um lah khyllie shuh la ki khmat. Ïa kita ki khynnah baroh arngut ka la pynjliah da ka kani, bad ki baroh ki la ïohthiah kum kiba ïap. Ka Shwar ka la leit shong ha kjat ka Mahadei bad ka la ong ïa ka, ïa ngin ïa ïaid kai pyngngad sha kita ki khlieh riat bad ki mawram song, katba kine ki nang ïathiah hangne hapoh jong kane ka diengri. Kum kane ka bneng ym ju kham ïoh koit. Phin sngew shait sngew sting shibun ynda phi la wan phai, bad kham nangtai phin ïohi ïa ki pynthari lum bad rithor ha kjat jong kine ki lum. Ngin ïa kheit tiew tyrkhang bad tiew japang bad ngin rah kai ruh sha ïing. Ka Mahadei ruh ba la jia ka sngi jong ka, ka la mynjur. Ka Shwar ka la jam shakhmat bad ka Mahadei ka la bud nadien. Ynda ki la lyngngop kumba 10 ne 11 lum, ka Mahadei ka la thait, hynrei ka Shwar ka la khroh ïa ka ban bud kham sha jngai. Hadien kata ka Mahadei ka la thait ym don pyrthei shuh. Ki khohsiew jong ka ki la kyiuh ha pynnoh bad kim ai jam shuh wat ha madan ruh. Kumta ka la shong halor uwei u mawsiang lyngknep ha khlieh kawei ka synrang. Ngam don pyrthei shuh, la ong ka Mahadei. Khie, leit wallam ïa ki khun shane ba ngin ïoh ïa bam jasong noh. Ïathuh ha ki syiem ba nga la ap hangne. Ka ruh ka la rynsit pynkloi kum ka skei ka khiat na uwei u maw sha uwei pat. Ym don thliew, ym don sar, ym don rit, ym don ram ha khmat jong ka. Sa shiphang ka la wallam ïa kita ki khun bad ka la ong, ki syiem ki dang leit bha ka khmat, bad nga sheptieng ban pynkyndit rot ïa ki. To nang ïa bam shuwa ma phi bad ki khun, ki syiem kin mad sa bam ynda ngi la leit phai. Ka Mahadei ka la thum ïa la i jong i khunlung, bad kine lai ngut ki la ïa bam ïa dih sngewbha hangta. Hamar kata ka por ka Shwar ka la par sor na shadien jong ki, bad ka la khynñiat kynsan ïa ki baroh lai ngut shapoh riat. Hynrei ka Mahadei ka la ïoh ban kyndat ïa ki khun jong ka baroh arngut, bad ka la hap ïa lade shapoh ka thwei ha trai kata ka synrang. Kita ki khun namar ba dang dei ka sngi ïa ki ba kin im, ki la hap da ka jingkyndat jong ka kmie jong ki hapoh kawei ka thliew kaba ha shiteng riat. Mar kumta hi kata ka Shwar ka la her wut sha ïing syiem, bad ka la phong da ki jaiñ jong ka Mahadei, ka la leit phai pat sha kata ka jri, ka la lap ïa u syiem ba u dang ïohthiah lyngngai. Ka la ïaid tawiar ïa u lai wat, bad ka da synreit um jadu artat artat. Ka la jam lai sien ïa ka shynrong khlieh jong u, bad ka la phut uwei u ñiuh liar, bad ka la ñiad ïa u kupar jong u da ka pohjat. Ka la sympat ïa u da u jyrmi khlaw, bad ka la bynthiew, ka la kyrngah, ka la kyrkhak ïa ka khmat jong u haban da jam jop. Hadien kata ka la kyrsiew ïa u, bad ka la ai um ïa u ban dih. Katba u u nang dih, ka pat ka nang wiat. U la peit lyngngoh ïa ka shiphang bad u la ong, balei sha kmie phi i thang ïong katne katne eh? Ba shit eh ka sngi, bad ba nga la ap slem eh ïa phi keiñ, ka la jubab. Ïa ngin ïa leit noh, ïoh kem ïong reiñ. Ka da ñiad eit artat da ka rumal ïa ki khmat jong u. Hangta u la sdang ban ïaluh bad ka, bad um kynmaw ei ei shuh ïa la ki khun bad ïa la ka jong ka Mahadei. Ki la poi sha ïing haduh ban da dum. Kane ka Shwar ka la shoh tyndep ïa u bad u la long tang u tyngshop ha khmat ka hima bad ki dorbar. Ïa ki kam ki jam baroh ka pynïaid hi da lade. U pat u long kum u sisam khmut, katba ong ma ka, um nud ban pynlah, namar um don jingïatip lem ei ei shuh la ka jong, u la ngat ha ka jylli ka Shwar. Kita ki khunlung bapli ki la sah hangta baroh shi miet. U hynmen u la kdup pynsyaid ïa la i para da la ka jong ka met. U pynkjup ïa i da i tiduh ba i nym ïam eh haba i thngan. Teng teng u khroh bad teng teng u ïa ïam lem bad i. Ynda u la sheptieng bad pisa eh, u la pyrta kulmar, ko mei ko pa, ngan thngat noh, map noh lada nga la pynsngewsih ïa phi. Balei phi bret ïa ngi hangne? Ale shim noh ïa ngi nangne, i hep in sa ïap thngan. Ko papa, shu sympat eh ïa nga ba ngan ym runar, wat nym bret ïa nga kumne, ngam nud khih shuh, nga tieng ïa ki ksuid ki koh tympan, ale seh wan shaw noh ïa ngi. Teng teng ki ïohthiah klet noh bad teng teng de ki kyndit. Ka sangsot aïu kaba katkane ïa ki khynnah ki bym pat tip ïa ka pop bad ka hok. Ha kata ka miet ka bneng ka dum ïong ngit haduh katta katta. Bad ka long ka miet kaba shyrkhei tam ha ka jingim jong ki. Ki kyiuh thad thad hangta ha shiteng riat. U hynmen namar ba tieng bad i para pat namar ba khriat. Hangta marwei la marwei u duwai ba kan shai noh ka miet, hynrei i kumba kata ka miet ka nang kham jlan shuh shuh pynban. Um nud ban peit ïa ka jingdum, u khabrip tiaw ïa la ki khmat, bad u pynsyndait ïa la ka ngap bad la i para. Khadduh kata ka miet kaba jlan ka la wai noh, bad ka sngi ka la prong la ki kjat ha ki khap ki lum ba jngum, bad ka la wan shad ha pyrshah ka thliew ba don kine ki khynnah. Ka la lap ïa ki haba ki dang ïohthiah klet, bad ka la pynsyaid ïa ki haduh ba kin da ïohthiah bha. Ki la kyndit ynda la jrong bha ka sngi. Hangta u hynmen u la pyrta baroh shi step, ko mei, ko mei, ale noh seh mei, wan shaw noh ïa ngi, haduh ba la jan set ka ryndang jong u. Uwei u tymmen uba la wan thoh ding ha kata ka jaka, u la ïohsngew ïa kata ka jingpyrta, bad ha kaba nyngkong u la sheptieng bad u la khreh ban phet noh sha la ïing. Ynda u la sngap thuh bha kam dei ka jingpyrta ksuid, hynrei u la leit jngoh na khlieh kata ka syndrang bad u la ïohi ïa kita ki khynnah baroh arngut. U la pam da u jyrmi uba jrong bad u la teh ha la ka syngkai bad ha trai jong u dieng bah, bad u la hiar suki suki hangta ban leit shim ïa ki, bad hangta u la lah ban sei ïa ki khlem pynmynsaw, bad u la ïalam ïa ki sha la ïing. Ka tnga jong u ka la kmen haduh katta katta namar ba ki kim don khun. Man la ka sngi une u hynmen u leit bah ïa la i jong i para sha kata ka jaka ba ka kmie ka la hap. U da ïam pait dohnud namar jong ka. Ha kawei ka step la wan her iwei i sim syiem bad i la ong, ko hep, ha ka sngi kaba khyndai i mei jong phi in kren ha phi lada phin wan ban nam ïa la ka jong ka jingshitom hangne. Kynmaw, wat haram ïa kita kiba la leh bha ïa phi. Tang kumta de i shu jah noh la ka jah hangta hapoh lawbniap. Ha ka sngi kaba khyndai, uta u khynnah lem bad la i para u la leit ban ïam harud kata ka thwei. U da ong, ko mei ba ïeit, to ale ai buiñ noh seh ïa i hep bapli, i la thngan bad i la rai khoh eh, i la sah sa tang ka shyieng bad ka snep, phi la klet mo mei ïa ngi. Hangta ka um ka la shad kynting bad ka la thnam kum ban sa mih u mrad aïu re. Bad sa shiphang u ïohsngew ïa ka jingsawa kum ka jingud u ngap ha sympa maw. Nangta la mih ka sur briew kumne. Khun Kynrad Ksiar, nga pait dohnud ïa ka jingïam jong phi, ka pang ka mynsiem jong nga ha kato ka miet ba phi ïam. Nga pisa bad nga khuslai haduh katta katta na ka bynta jong phi. Mynta lada ngan sngap jar kine ki maw kin kang bad kin kren briew. Ka ñiangriang kam shah satia ïa nga ban mih sha ryngkew. Ba shad lai tylli ki ktang ba ngan pyndap buiñ ïa i para. Hangta u la pynnoh ïa lai tylli ki ktang shapoh kata ka thwei bad ka la kjit ïa ki sha trai. Bad ynda sa shiphang ka la kyndat ïa ki sharud. U la shim ïa ki bad u la leit lam ïa ki sha ïing. Ynda la lut u la leit nam biang sharud kata ka thwei. Hynrei ka ñiangriang ka la sngewsynei eh ïa kita ki khynnah bad ka kmie, kumta ka la shah ïa ka sa shiwat ban leit peit ïa la ki jong ki khun. Ka la mih na sla um bad ka la shim ïa ita iba dang rit bad ka la kynoi ïa ki haduh ba in da ïohthiah. Ka la doh ka la dait ïa i ha ban da hun. Shim noh kein khun Kynrad, ka la ong ha uta u hynmen. Sumar bha ïa i hep. Ai in jliah da une u ñiuh khlieh jong nga haba i thngan ne haba i sliang. Ka blei um kam shah shuh ïa nga ba ngan ïai mih kumne man ka teng ba nga pynwit ïa ka leit ka wan jong ka. Katto te phin ym ïohi shuh ïa nga ka khmat jong nga lano lano ruh. U khun hangta da ka jingpait dohnud u la ong, ko mei, shisha ngan ym ïohi shuh ïa phi mei. ka jynjar tang ïa ngi seh mei ha kane ka sla jong kane ka pyrthei. Em khun, la jubab ka kmie. Lano lano ruh phin ym ïohi shuh ïa nga. Minot ha la ka jong ka kam bad long u rangbah hapdeng ka pyrthei kaba dap da ka jingrhah bad ka jingpihuiñ suda. Ka pyrthei ka la byrsieh da ka pap bad ka sang, sumar ba phin ym ïa kyrsum lang bad ka. Ym don jingsuk ïa u riewhok bad u riewshisha ha ka. Peit, haduh katne ka shet ka dusmon shisngi ïa ka ïing jong ngi. Ngam don por shuh khun, khublei shibun, tang kumne de ka jah noh jar shapoh um. Kita ki tymmen kiba ri ïa kine ki khun katno ki sngew shngaiñ bad ki suk ki jingmut jingpyrkhat haduh katta katta ïa kine ki khynnah namar ba ki long ki khynnah kiba tipsngi. Ki la shong bad ki la im bad ki haduh ba kin da samla bha. Kim ju kynmaw ïa uta u kpa lymne ïa kata ka shwar. Ki im nongkyndong hapdeng ka lyer kaba khuid bad ka bneng kaba suk. Ki trei ki ktah katba ong kita ki tymmen. Ki smat ki sting bad kim ju pynlut kai ïa ka por ha ki kam thala ne ha ki jingpyrkhat runar. Ki im suk im saiñ kham palat ban ha ïing syiem. Ka khmat jong ki ka shai lynter, ki bam ki jhur lum jhur wah bad ki shet ka um ka ding, pynban ki shait ki khlaiñ bad ki ksah. Ym don ba tip haduh katno ki im suk mynsiem hangta, lait kito kiba mad ïa kata ka lyer kaba synlar ha trep bad ha skum kita ki nongrep. Ha kawei pat ka hima la don uwei u syiem uba don kawei ka khun samla kaba bhabriew bad kaba stem kum ka kait syiem. U la kwah ban pynbuh briew noh ïa ka, hynrei ym man don satia uba ka ka mon. U la khroh ïa ka, hynrei kam treh satia ban kohnguh ïa u briew uba u kpa jong ka u mon. Te khadduh ka la ong ïa u kumne, Ko papa, nga don tang kawei ka jingkwah naduh ba nga dang khynnah bad ba ngan ym shongkurim lymda nga ïoh ïa kata. Thaw ïa nga kawei ka lieng kaba tang da kawei ka ding kaban ñiam haduh 50 ngut ki briew bad ki jingkit jingbah jong ki. Hadien kata ngan sa kohnguh kat ïa kaba phi phi mon ban pynbuh. Lada phim pynïoh ïa kane, ngan shong samla shi arta. U ruh namar ba u ïeit them mynsiem ïa la ka jong ka khun, u la phah wad kylleng ka hima ïa ka ding bah kaba kum kata, hynrei kim man lap satia. Kumta la phah syntiat sha kylleng ki ri bad ki hima ba markhap. Khadduh la wan ïathuh ki nonglam ktien ba don kaba kum kata ka ding ha ka hima Shwar Mahadei, bad u la phah kylli ïa ka dor jong ka. Ynda ki la lah siew ïa ka dor stieh pynshong muhur ksiar, ki la ïa buh ban leit pynngat ïa ka. Kane ka ding ka mih harud kata ka thwei ïa kaba ka Mahadei ka la hap. Uta u syiem u la phah bun ngut ki briew ban leit pom bad ban leit ring ïa ka. Ki la pam ïa ka bun bun sngi bad bun bun taïew, hynrei kam win satia. Ki shu khliah pynban tang ki sti bad ran ei tang ki wait. Uta u hynmen haba u la ïohsngew ïa kane u la leit jngohkai ïa ka rukom trei kita ki briew. U la khmih thuh ïa ka rukom trei jong ki kumba shiphang por. Hadien kata u la ong, kumno phi pom kumto? Kane ka jait ding lieng kaba pher dei ban pom da kumwei pat. Uwei u tymmen u la ong, wa ine i hep iba na ei sha, ngi kiba la im ja baroh shi katta na kane ka kam, phim tip, haw shim pyni lem ma phi. Hangta u la ryngkoh kdum hajan kata ka ding, bad u la pam bad bhut bad bhat da ka wait prat lyngkha, bad ka la kyllon kram. Ki la khlad bad ki la khet ïa ka, ki la ring hynrei kim lah, ki la thaw da ki po, bad ki la pynshong halor ki ding bylan, hynrei kim lah satia ban pynsyntuid ïa ka, bad ki la lyngngoh haduh katta katta kiba ïadon hangta. Shuh phi ha nga, la ong uta u khynnah, phim don buit ban ring ïa ka. U la shim da u jyrmi uba pur ha ka hi, bad u la kynrong khyndiat, bad u la teh ïa ka. U la ring ïa ka kumba ring tynram pynpur sohkhia, bad u la leit bynshet ïa ka ha ka phyllaw ïing ka shwar, khnang ba kan ïoh ban peit kai shuwa, hashwa ba kin ring noh ïa ka. Ka shwar bad u syiem ki la mih na la ïing bad ki la ïaid kai halor jong ka artet bad arsut, ha khmat uta u paidbah bym tip shuh. Hynrei ka hok ka ïing rasong. Hamar ba kine arngut ki dang mut ban hiar noh na kata ka ding, kata ka ding ka la anghup bad ka la nguid ïa ki baroh arngut. Bad ym don mano mano ba lah ban ïohi ïa kata ka jingjia, hynrei tang uta u khynnah hi. Bad baroh kita kiba ïadon hangta ki la lyngngoh shano ki jah rngai u syiem bad kata ka shwar. Uta u khynnah u la ring ïa kata ka ding sha kata kawei pat ka hima. Bad ynda u la pynpoi ha ka phyllaw u syiem, baroh ki la pyrshang ban pom bad ban shtah ïa ka. Hynrei kim lah satia. U syiem namar kata u la kyrpad ïa uta u khynnah ba un shtah lieng ma u, bad u la kohnguh. Katba dang trei kumta, bad haban sa dep noh artat, u la kum puh tnok da ka wait khmut ïa u dohnud jong kata ka ding, bad nangta hi ka la mih ka kmie jong u. Ki paidbah kat kiba don ha kata ka jaka ki la dap da ka jinglyngngoh. Ka kmie ha kata ka por ka la piam bad ka la doh ka la dait ïa la u jong u khun ka da ong artat. Katto te khun kynrad nga la lait na ka jylli ka shwar. La pyndep ïa ki jingkwah bad ki saikhum saiteh jong ka baroh ïa ka mynsiem jong nga. Mynta kato ka shwar ka la ïap. Ka mynsiem jong ka ka la ngam sha ki khyndai pateng ñiamra. Kan jlew bad kan wiar hew shi hew ha ki kynjri nar ba la thang saw bad ba la khum sawdong ïa ki syngkai jong ka. Ki tyrsiem ka Bikrom Pakhia kin ksam lyngba ïa ka met jong ka, bad ka jingpynhiar mynsiem jong ka kan iwkhong kum ka pyut, kan shri ïa la ki bniat saw snam, bad kan pyrkhun ïa la ka met kum u kohmah jynthang. Kan takor ïa la ka shyllang mat, kan ksaid bad kan tim ha ki ktien dujok, bad kan bynthew kan kyrngah ïa la ka jinglong sniew pyrthei sngi. Ka khmat jong ka kan peit seh bad ka ngap jong ki kin ran kin sti kum ka briew kaba dang wan na ka ri snaiap. Ïa u klong snam jong ka la dung da u nampliang uba nep. La weng noh ïa ka synrum na ka khyndew, bad kato ka pyrthei kan sa kham bha na ka bynta jong ka. Ïa ka jingkut ka jingpynshitom jong ka ngam lah batai. Mynta ngan leit noh shuwa sha la ka hima, phi te to pyndep shuwa ïa ka kam kaba don ha khmat jong phi. Nga kwah eh ban ïohi ïa u para, nga tang shu poi ngan phah ïa u. Baroh kat kiba don hangta ki la sngew lyngngoh ïa kaei kaba la jia ha ka ïing u syiem ha kata ka sngi. Uta u khynnah u la thaw pyndep ïa kata ka lieng katkum ka jingkwah ka khun syiem. Ka ruh ka la ïap mat ïa u, bad la pynshongkurim ïa ki hapdeng ka jingkmen kaba khraw jong u kpa bad ka kmie jong kata ka khynnah. Hadien katto katne por u syiem kata ka hima u la ai ïa ka long syiem ha uta u khynnah, namar ba u long uba stad bad uba sian bad uba bha shibun eh. Ka kmie jong u ka tang shu poi ha la shnong, ka la phah briew ban leit shaw ïa la u jong u khun na ïing kita ki tymmen, bad ka la ri ka la kdup ïa ki tymmen baroh arngut ha ïing syiem haduh ba kin da ïap. Hadien kane kata ka Mahadei bad kita ki khun ki la im suk im saiñ katba ki sngi jong ki ki dang sah.